Jaintia, sha me ngin phai kumne. Ko Kpa ko Trai nang bun ki nongthoh briew, ban kren baroh sha me. Ai bor ai sur ïa kiba me la jied, ba kin ïalap ka aiñ jingim. Nga tieng ban phai ïa la jingim ba nga i tang lade. Hynrei me pat me don ka jingim, ngan ai jingim lade. Jingnang jingstad jingshlur bad jingshitrhem, to ai ngan trei khlem jing. Nga tieng ban phai ïa la jingim ba nga i tang lade. Jingnang jingstad jingshlur bad jingshitrhem, to ai ngan trei khlem jingsngewrem. Ngim lah khlem da pynpaw ka jingkmen kaba khraw, khamtam ïa u nongbuh u nongthaw uba la lum lang ïa ngi hangne. Dei ma u uba la saiñdur ïa kiei kiei baroh. Bad u la jied ïa ki atiar jong u ban lum lang ïa ngi, lyngba i Kong Mardilet Kharnaior, iba long i President jong ka SKKPU, Seng Kynthei Katholik Parish Umsning, bad i General Secretary jong ngi, i Margaret Nongkhlaw, GS SKKPU, Seng Kynthei Katholik Parish Umsning, bad ki nongkitkam baroh kiba ïatreilang ryngkat bad ki. Nga ai khublei kyrpang ïa kine ki nongkitkam jong ka parish level kiba la trei shitom haduh katta katta ban pynlong ïa kine ka sngi kaba iphuh iphing ha ka jingïalam bastad ka jong ki. Nga ai khublei sa shisien ïa phi ki seng kynthei baroh, ki na ki balang shnong, na ki sub district, ïa phi ki longkmie baroh, ka dei ka sngi burom jong phi. Nga ai khublei ruh ïa kine ki riew rangbah kiba ïa wan ban ïasnoh kti lang ryngkat bad phi, ki riew dkhot jong ka PPC, jong i Bah Clement bad kiwei kiwei, jong Bah Niki, bad ki nongkitkam jong ki seng rangbah, seng samla, ki katekis jong ngi, ki sister jong ngi, bad baroh kiba ïatreilang ha ka bri sawaiñ ka jong U Trai. Nga ai khublei biang ïa phi sa shisien. Ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaba pynsah jingkynmaw bad kaba kham pynjan ïa ngi sha U Blei, sha U Jisu. Mynta ka sngi kaba dei Mother's Day, phin sa lap ïa kine ki kyntien. Uwei u riewkhraw iba kyrteng u Howard W. Hunter u ong, "Motherhood is near to divinity. Motherhood is near to divinity." Ka mut ka jinglong kmie ka ïajan bad ka jinglong Blei. Ka jinglong kmie ka ïajan bad ka jinglong Blei. Motherhood is near to divinity. Divinity ka mut ka jinglong Blei. Motherhood ka mut ka jinglong kmie. Nangta ka lain kaba ar u ong, "It is the highest. It is the holiest." Ka mut ka dei kaba halor tam bad ka dei kaba khuid tam na ki jingshakri baroh khoit. It is the highest, the holiest service to be assumed by humankind. Nga tharai kine ki rangbah kin mynjur, ki khun ruh kin mynjur. Ko phi ki kynthei, ko phi ki longkmie, phi dei ma phi ba ïajan tam bad ka jinglong Blei. Phi dei ma phi kiba ha khlieh tam, phi dei ma phi kiba khuid tam ha kaban pynlong ïa ka longbriew manbriew kaba pura, kaba tip briew, kaba tip Blei. Te ka dei keiñ ba une u Howard W. Hunter u ong ïa kine ki kyntien. Balei nga ong ïa kata? Namar nga i ha ka shyllangmat jong phi ki kmie, ha ka shyllangmat jong phi ki kmie, ka don ka jingshai, ka don ka jingïeit, ka don ka jingkyrmen, kumba ong u Paulus, ka don ka jingngeit. Ha ka shyllangmat jong ki kmie ka don ka jingïeit, ka don ka jingngeit, ka don ka jingkyrmen. Uno uno u khun, kano kano ka khun, uno uno u kpa uba runar, haba u wan sha ka kmie, ka kdup ïa u da ka jingïeit, ka ai jingkyrmen ïa u, bad ka pyntin lynti ïa u sha U Blei. Ko phi ki longkmie ba don burom, ko phi ki longkmie ba ïeit, kynmaw, ka motherhood, ka jinglong kmie, ka dei ka jingai jong U Blei. Ka jinglong kmie ka dei ka jingai sngewbha jong U Blei ban ïashim bynta ha kata ka jingpynroi kat ki shyiap ka duriaw bad kat ki khlur ka suiñ bneng, kaba u la kular ha u kpa tymmen jong ngi, ka kmie tymmen jong ngi, u Abraham, ka Sarah, bad u Isak, u Jakob, bad ter ter, bad u Jisu u wan na ka bynta kata. U Jisu u wan ban pynim ïa kata, ban pynphyrnai biang ïa kata, ban pynkynmaw biang ïa kaei kaba U Blei u la kular. Jong ka baria ka nongïarap jong ki Khristan, to kynmaw ba ka jingïasyllok hapoh ka parish ki shakri ïa U Blei bad ka balang, bad ki pynphriang ïa ka jingngeit ha ki bun rukom. Ka jingkhlaiñ bad ka jingshitrhem jong ka jingïasyllok ka shong ha ki riewdkhot ba khamtam eh ha ki nongïalam. Mynta ha khmat ki paid U Blei, to ïathuh hok ïa ka jingthmu babha jong phi. Phi tip bha ïa ki rule jong kane ka jingïasyllok? Phi mon skhem ban kohnguh ïa ki? Phi kular ban pule ban im sngi ïa ka ktien U Blei? Phi kular ban pdiang bunsien ïa ka Eukharist bakhuid kaba long ka jingbam mynsiem jong phi? Phi kular ban phla ïa ka jingngeit ha man la ki khep ka jingim jong phi? Ba la sdang ïa kane ka kam babha ha phi, un pyndep janai ïa ka. Phi, ha kaba ma phi, phi la shim ïa kane ka kyrdan ban pynheh pynsan ïa ngi baroh. Ngi kiba don hangne, ngi don ïa la i jong i mei i pa kiba pynheh, kiba pynsan ïa ngi, kiba pynlong briew man briew ïa ngi. Khamtam eh kiba ïalam ïa ngi sha ka jingngeit ban tip ïa U Khrist. Ha kane ka janmiet nga kwah ban ïa puson khyndiat bad phi halor ka jingim jong ka Maria. Mynta ngi don ha u bnai May, u bnai uba ma ngi baroh ngi kynmaw ïeit ïa ka Maria lyngba ka jingduwai jong ngi ïa u Rosary bakhuid. Haba ong ka Maria, haba ong ïa ka kyntien ka Maria, kaei ka jingmut kaba wan ha ki dohnud jong ngi lane ha ki jingmut jingpyrkhat jong ngi ka long, ka Maria ka dei ka kmie jong U Jisu. Hashwa ba U Jisu un ïap, u la aiti noh ïa la ka kmie bad ban ong, ha khmih. ka parish Umsning jong ngi. Haduh mynta naduh ba ngi la sdang ban ïaid beh 29 tylli ki snem ngi la poi bad baroh ngi dang ïa don ki president, lait noh tang secretary iwei ba la khlad noh. Te nga pdiang sngewbha ruh lada ki don ki secretary barim bad kiba thymmai ruh kumjuh. Te nga pdiang sngewbha ïa ki Ha ka jingtrei shitom jong kine ki nongïalam ba ha khmat, mo, ngi tip hi ka kam president secretary kaba khia bha. Thap thap kti beit, teng beit ka jingthap kti, katai ka dei dang pynkup ïa kane ka jaka. Ka sngewbha ïa ngi. Thap kti kein haba don ba ai sngewbha te mo, phim ïa kmen lang. Thap kti jan kum ka dak ka jingkmen mynta ka sngi. U Blei ruh u la don ryngkat bad ngi kumba phi ïohi kane ka mariang kaba ïa kmen lang. Kham shakhmat kein ban ïoh shondur i Bah Lorshai. Ai khublei ruh i Bah Lorshai, mo, naduh mynne mynstep nga la ïohi tang ba nga la klet ban pdiang sngewbha ban ai khublei, khublei shibun Bah Lorshai. Phi dei uwei ba la pynphriang ïa ka khubor babha lyngba ki media ba dei lyngba jong phi. Lehse ngin nang lah shuh shuh ban pynkhraw ïa ki bun ki namar seng rangbah, seng samla, seng kynthei bad baroh namar ka parish Umsning jong ngi. Khublei shibun Bah Lorshai namar kane. Ka Seng Longkmie Parish Umsning, ha jingïada ka kmie U Blei, mut ka long ba dei ban khmih, ban khmih lynti ïa nga iwei. La ki duna ha jinglong briew, donkam ban ai jingsneng kyrpang, kamram jong ngi ban leh kyrsiew, ba ngin shakri ïa ka balang. Ïa baroh longkmie da jingïatylli ngin shakri ïa ka balang. Dei ma nga ma phi ki nongrap lynti ban pynïaid bad ban pynphriang. Ki long kam lut jong ka pyrthei, ngin trei shitom khlem jingshongthait. Ka buit ka bor baroh ngin seng, ki dei ban long ki khlad kawei. Namar mission jong ngi kan ïeng kum ka dieng bad kaba seisoh. Maria kan nang. Te mynta ngi pynbna pat ïa ka next, ka mut ïa ka ban sa wan. Ka next SKKPU annual meet kan sa long ha Umsait Sning. Thap kti. Te nga khot ïa ki nongkitkam jong ka sub district Umsait Sning sub district wan ne shakhmat. Ka thap kti jam na ka bynta jong ki. Te to, sa shisien shuwa ba ngin leit, nga ruh nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta kiei kiei baroh kiba u la leh.